Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ha kawe ka jingja uwe Nongtuh ula Sahkut ha ka Thliew pelat leer jong kawe ka Ïing Katba udang Pyrshang bantu na ketika Ïing ka belajar ha pratap nagar kota ha Rajasthan. Katkum gajiat ho ki pudent kani ka jingja ka lajar ha kawe ka Ïing ha pratap nagar Katba kitra Ïing kimdan ha Ïing bat kidang let ha ka jinglet nyam Shakhatu Syam Temple. Leyet ho bahaga por ba kilapoi ha Ïing ha ka por shibaje minstep kila kendet haba kila pli ka Ïing bat lap yu ti Nongtuh uba Sahkut mar Shiteng kamet ha ka Thliew pelat daer na ka jing Pyrshang jong u bandrung Hapoh Ïing. Ha ka jing toket ki pulet kila lap bagi dan arngut ki bertemu bandrung tu Hapoh ketika Ïing da ka bagi lawan da ka kali ha ka bagi la Pyrshang bandrung na ketika Thliew Hapoh Ïing henry uti uwei uda Sahkut no Katba uwei pat ula phet no na ketika jaka hadian bulo Nongtuh baga Jingthmu kala Pulom no. Kitra jong ketika Ïing kila pentip syaki pulet halor kani bat haba ki pulet kila wan poi kila pelat yu ti Nongtuh na ketika jing Sahkut bat rasuk ye u ban token ki khubor ki thu bau ni Nongtuh ula mensa malumala bat ki pulet kila ra yu ban sha sumar hashwa bakin token kadur khi blui i uni Nongtuh ubla Sahkut kala sapriang stat hagiran san social media ki pulet kila pendrung muka duma bat thwat sai uwei pat ubadan tilang ban thmu ye kani kam dak bapet lingba ki dor bayo ring lingba ki CCTV bat ban lap ru ye kali baki penan kam